Hooid, ngi la ïakynduh, mynta ngi la ïakren bad i DC, bad ki administrative station hi baroh hooid. Te ki la ong ïa mynta hi kim lah ban ai ka rai kam shong ha ki ka bor, ki ong phin hap ap shibit da janmiet khnang ban ai ka appointment ïa ngi mo, ka tarik ba ngin leit ïakynduh bad u Chief Secretary. Hooid, ngi la pynsngew, peit mynta la 16 sngi la shah thngan President jong ngi. Hynrei ngim ïoh ka respond mo na ka sorkar, te na ka daw ngi hap wan ban tur shaduh shane sha DC. Hooid, na ka liang association jong ngi hi, kam shong ka bor ha association jong ngi. Ka bor hi ka shong jong President. Kam shong ha ngi, te na kata ka daw hi ngin ïai ap hi, lada jia ba kim ai ka jingjubab ïa ngi, kumba ki ong ha shibit janmiet, ngin ïai ap ba ngin thiah shong ba hangne surok. Te halor kane ka jingshah thngan bad u President hato ïa kane ka jingshah thngan jong President jong phi phin ïaid beit ne kumno? Hooid, kat bym pat ïoh ka jingjubab ban plie ïa u dewïong, hooid ngin ïaid continue beit. Hooid, na ka liang jong ngi ka association kum u information secretary, ngi ai khublei ïa ki paidbah kiba wan, ym dei tang na Jaintia, ngi ïohi ha baroh hi ka Ri Lum Khasi Jaintia ïa ka jingwan jong ki ban ïakyrshan ban plie noh u dewïong. Namar ngi sngewthuh lada shi shong ha ïing ruh ngi la ïap lypa. Te na kata ka daw ïa ka jingwan bad ka jingpynlait ka bor ba kordor jong ki paidbah mo, ngi ainguh ïa ki bad kumjuh ruh ngi ngeit skhem ba kane ei baroh dei ka jingstad jong U Blei, ym dei jong ngi kum ki association hi. Te lada hi ngim poi sha ka jingjop bad ka thong ban plie ïa u dewïong hi, ngin ym kynran dien, ngin ïakhih tyngeh bad haduh ban da plie ïa u dewïong. Hooid, don kiba ïadon lang u SP bad kamjuh u additional DC bad u DC bad ki don i magistrate bad ki staff. Hai, jingïatoh wa ïachem i hini u DC. Ka jingïaklam hini man ar sait soh i. Neibhah kani ka kam toh wa ka state government wa em bor, ar toh re DC em bor. Te ïaklam hi te, te ong i, ong u DC ïa i wa toh wa u buh appointment wa i, tang ha chibit janmiet wa i, u buh appointment wa i toh wa u ïachem i wa u chief secretary. Te ka mat ka agenda yong i kano kano ka mat ka demand yong i. Toh hei te u ïaklam i ka lada rai i, ïa u rai i le hei te toh u tip i ka. Tang wa kata ka sngi wa buh ki tang chibit janmiet u khana ki. Ïaklam mai bha kata le. Te na liang yong ki ong i u chim mai ki u chim khia ki ni kam, ïa u ei beit ki jubab, toh ïa u smat ko. Boi lehse ba pyn mynstep le da ïoh appointment u ïachem u chief secretary.